hadin ka jingmi pajba jong kinong senong narang ha ka bayde bat ka jingmi palat jong upum ha ka jaka thau jaka wo ka sarkar lane ka White Bridge ka badan ha ka senong narang hari boy district menta la sedang bancenano ya gede ka surok da ka belas yang da ka surok rang